ka MLA jong ka All India Trinamool Congress AITC ka Miani di Shira kalapan snew ya ka jing snew khia hapo ka ying dor bar thawan ka jala halor ka jing kharoi ki kam khaimet lani prostitution klem dele ran ha ka than khandai lat kabalakip kum ka polis besar kabalong ru ka yeu ka bahe bat kabalaju bananam bha hapo ka nong ba chelong kani kamat kabayadai bat kakam khayimet lasui lemdadon mano-mano banut ban yekren wat nakaliang jong kibor badai pet yekaneru kabal pelong ya ka MLA na ampati ban kren bet yakani hapo ka ying dor bat hawan ka miani telepen snew yakani ha ka cingyatai ka special motion halor u drugs bat uknyang HIV ha ka bakal ong ba kibabun kibayo HIV kadai na kadaw ba labun palat kibadimet ha shelong ka MLA ka liang persyak kalong ba hakila pius nam balalik kum kanong song haselong kampat juyoi kum kani hakipor balalik da ka baong bala da kalit syakitan kendailat IGP ba marjan kaying traikam USP bat ladayat lang ba kaying ulat layoi ya ki ba kam juyoi hakipor ki ba menswa haba penseu ya kani kabalajia kabal up lupa ya ka jingma kala kentu ya ka sarkar jela bat ya ka tanat pulit ban penkloy da ka ba penlung melangru ya kinong yalam niam ki seng Traimon snewha bat kinong yalam snong bante lakam ya kani kakam ka basniu halor kani ka miami kala ai but ru ya ka sarkar banbu ya ka jaka ban tes HIV habaro ki PhD bat kumju ban lek yeslok ban ai dawa ya ki basuk ban yo ya utei uknyang habayadai bat udrogs ka MLA kalamaham halor ka jing pusted bat ka jing pendon kam ya udrogs hadu ithan pelalat sor da ka baong ba kumba 10% na kinong chong ka jela kilangop ha ka jing kerni drog da ka babanjur ba don kam ban thau kloy ya ki jaka sumar bat ki jaka pen khuj ya udrogs